Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kalong ke ek bas ngosi banyo I badon ki briew ki bashim kabu ban penjot bat Pyniap pathar ya ki mrat khlaw. Hagasni arpu pratrik menta ubnai shikan hon ki samla ki basmat ban net ring video shakilum ki wa ki khlaw ki batam henry kindit kansan ki lalap ek skei bala sha Pyniap bat oddo ha ki briew ki bala bande ki nongbe imran. Lalap ru yak dak baki briew ki ti kerbei balai bangi ai khubor kalong kumban pentip shakiwei ba kalong be an ban Pyniap pathar ya ki mrat khlaw. Na kaliang kita ki kenhun samla kila bokru kajing ujor sya Chief Conservator of Forest Wildlife Meghalaya minha ka arp khandai tering na kabenta bantuan bat penshitom ya ki badon keti.